Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kakong amperin lingdo kajau umat kemen Maria Poi Haying hadin baklayo ika kubor baka Megalia High Court kalapan kutno ya ka kes siali matrai pen kesan chaka da ka baong ba omshum ladon ya ka jingpen shisha ba ka don kti Maria Poi Haying kinong kershan jongka bat ki bahaying hasem kila kedup da ka jingkemen baka ying bishar kalapan pau bakim don ka jingpen shisha baka don kti ha ka jingkeno bantung kambian banta siali kumba ki jukran kakong amperin habakran ha kani kasngi kalapan pawe ka jing songu yaw blay try kan rat ubalapan la na kani ka jing syata siali ika kerteng jongka kalaong katnu pilapan mong bat pensosi yanga pilakran ben yanga hendray ngan duai ba ublay unay kabor ban map ipi baro om ban bu nu ni ban bu khong kalaong ba imay bat uhmen jonga kim yo sngo shu ha kani ka jing rai ka ying bishar hendray kin kemen bat yo I habeneng bangam shum na don benta ha kini ki kam sniu ki bangala shakano Ngamdon kentin bang kren asudai bet tang kajing sungu yung play try kenra ay nga kanay kabenta bangan yo bangan lech kakot bangan pagkot ya kasya ing bakiba katu katni kita sita halor kakerteng jonga katno pila penmong ya nga katno pila pensusi ya nga katno pila kren ben ya nga dengan duai mentayu play yun ay nga kabor mga map ya piboro day ban map day ban bu not day ban bu kong bat ngan duai bu play yu ay nga kata kajing yu ijengay bangan la bangan map igitu gibala lep den nya nga gibala kred ben nya nga bat gibala pedang ya kadonot ko jonga masungo kamtam lele ya kiyeng kasem ko jonga ilok jonga iba fantin ikon jonga ijid igrizel bat ikaira ipara ki men ki jonga ibadim don shu angne ban yo sngo ya kani ka badik ikong queen imay jonga im don shu agani ka perthai kiyap ta kata ka jing susi badong kun kata ka jing keno nrei mentakasngi kin kemen ha beneng bak yoi mat ngala persyang kum ko khon jong iba pito pangan ai ke jing shakri ka bakhong ke jing shakri ka babet ke jing shakri ka baklem pai liang bat ke jing shakri ka baklem le silo kadai ke sngi ka bakmen yang ngampat download the details of case nama mene bro shisni ngale to shejirang gilet man play ya kawai ka factory shapo jirang semdon network ngam da tip bahaya ki details ndai kumbala keren ijit ibadai u advocate u bala pas da ka kedan ka babiang bain pensutu yang mamai kalakut ka case batla drop iki charges persya yang ban nga ayapi kawai ka kuda kinok kersan jonga bapi kejing Yaisha jukfi kejing kersan ke jukfi ka klem long leno bat mentakasni kani ka judgment ka blau lot yang ana kani ka case kalawan bat ngalong ka briw terus ngu sibon bat kabanyay pendem ha kejing duai ha kejing syakri jong